Ha kine ki khyndiat snem ki paidbah nongleit nongwan ki la mad ïa ka jingjynjar bad ka jingsyrtok na ka jingdheng kali ba kot da ki kynta ha ka thaiñ Upper Shillong. Namar ka jingshna ïa ka surok four lane kaba dei shi bynta jong ka projek surok Shillong Dawki. Ka jingsnem ban shna ïa kane ka surok ka la pynbitar ïa kiba bun balang namar ka la ktah jur ym tang ïa ki nongleit nongwan, ki nongjngohkai, hynrei wat ïa ki khynnah pule, ki nongrep kiba leit rah ïa ki mar rep sha ïew sha hat, kiba kamai kali bad kumta ter ter. Mynta ba la dep ban shna ïa kane ka surok, kiba bun ki paidbah ki la klet noh ïa ka jingbitar ka jong ki ha ki snem kiba la dep, bad ki la pynpaw ba ka jingshna ïa ka surok four lane ka la long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa ki paidbah baroh, khamtam ïa kito kiba sah ha ka thaiñ Upper Shillong. Namar ka leit ka wan ka la long kaba kloi bad kim donkam shuh ban mad ïa ka jingdheng kali ba kot da ki kynta kumba mad ha ki snem kiba la leit. Ka jingïapher ka la, ban ong ka jingïapher ka la ïapher bun shisha kein. Namar ha kine ki snem kiba la leit ngi ïohi kumto kumba long ïa ka jingdheng kali, ïa ka jingsahkut ki kam ki jam kein, hynrei da ïa mynta te nga sngew ba ka la ïarap shibun. Te ngin skhem ba ka jingwan jong kane ka surok ruh lehse kan dei kawei ka jing la long ka kabu ïa ngi ba ngin lah ban long, ngin ïoh ban beh kham kloi sha ki kam ki jam, ka dei kata hi. Bad ka jingkyntu ka jong nga ruh ka long ba ynda haba ngi la ïoh ïa ka surok kaba kumne, kaba bha kaba heh, hynrei long ngi dei ban long husiar pat ka rukom ñiah kali. Bad ngim dei ban pyndonkam kulmar haba dei ba ka surok mo, ba ngin pyndonkam bakla tang ba ngi ïoh surok ba heh, hynrei kan long noh pat ka jingïaleh sngewbha pat ha lynti syngkien. Kan wanrah pat ïa ka jingsngewsih ïa kiwei ki, la long ki mynsiem ba kordor hi kein. Te ka dei tang kata hi kaba, hynrei ka jingïohnong te nga sngew ba ngi, ka la kham ïarap shibun hi kein ban ïa kaba rim. Ani mynshem snem lei te phi ban ïa compare ïa kaba mynta u snem, ba mynshem snem, mynshem snem ka mut ngi hap mih shuwa 3 kynta shuwa na ïing. Te da mynta u snem pat ngi da mih 1 kynta duna lane kumta long ka la long kham kloi te. Hooid, dei tang na Rylbong sha te shakhmat te long wat la kata ruh long ka la ïarap hi kein. Namar kane kaba kiew ka la ïoh ban wan wut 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 kumto. Kata kan dang ka Shillong tang ka jingkloi te. Kaba kyllain bad kaba la long shortcut te. Mynta te ym don block shuh te. Mynshuwa te ïa ne surok rim te ka block. Mynta te la duna. Mynta te namar ba hadien ba dep shna ïa kane te ngi kan hat nga nor nga kamai sum ka. Te ka leit ka wan te ka la kloi bha nangne. Mut tang haduh kan te tang ki don ki sngi ki sngi mynta. Da hapoh Rylbong nangtu shakhmat ki kham block. Hynrei nangne shakhmat nangne te ka la aram. Ani compare katu ka block kaba mynshuwa surok te ka la pher bak la bak hi. Ngim poi pyrkhat ïa ka ban long kumne kein. Namar ba mynshuwa te ngin da ïa ki passenger ki ïa ud ïa thum namar teng teng ka bumper duh 1 kynta, 1 kynta shiteng. Tang nangne hapoh ha ïew, ha Ïew Mawlong. Te mynta te ka la pher bha. Mynta te la biang, ka la best, la suk ka leit ka wan, ka la ïarap bha, hooid. La suk ka biang hi ka. La ong rum no la don hi jingsuk shibun hi kein mynta te ba mynshuwa ïa leit. Ïa mih na Ñiewmer sha ïew, na Mylliem sha ïew, ïa bumper 1 kynta 2 kynta. Mynta da kaba ngi slem eh namar ba ka thep shisha ruh shiteng kynta ngi la poi ha ïew. Tang la suk la long ka jingkyrkhu ïa ngi paidbah shibun. Ha, ka la ïarap shibun phi khamtam bus skul, ïa ngi bus skul te la ïarap shibun ka la kham kloi. Mynshuwa te ka don ka kloi ka block shane sha Upper Shillong ka kham jur. Long ban da ki bus te la shem jingeh te. Te mynta da ka bus ruh long nangne ha Umshyrpi te tang kumba 10 minit ruh ngi la poi. Te por mynshuwa te tharai kam shiteng kynta kan bam por beit, te ka mut kin sa slem skul, namar ka la ïarap shibun kane ka surok. Kaba mynshuwa te bun sien ngi la hap ban shong block da ki kynta. Bun la hap shong da ki 1 kynta, 2 kynta ban poi shane. Te kaba mynta te ka la pher shibun, ka la bha, ka long ka la best, ka la ïarap shibun te ka leit ka wan. Mynta, da ngi wan na ïew ka bam por hi 10 minit, 10, 15 minit mynta hi kaba. Ban ïa ba mynshuwa te dei ki kynta beit ngi shong. 1 kynta shiteng ka da poi shane shnong, teng teng passenger bapli ha ïew ki la shu ap shu ïa kane kali ka mo. Sa ngi shane ba dang duna kali. Bun sien ki hap shu ïa kane kali. Ha por mynshuwa te ngi por ba ngi kamai ma ngi ngi ïoh tang kumto san trip, hynriew trip. Ban compare bad mynta te ngi la lah hi ban beh haduh phra khyndai trip mynta. Long ka la kham pher te ba ka la bha ka surok ngi la ïoh ban leit wut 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 wut. Te ki passenger kumta donkam shuh ban ap, ba ap ban mynshuwa. Mynta pat katba wan ha stand kali ki don beit. Mynshuwa pat da wan teng teng ki tymmen briew. Ngi hap ban kyntiew sha ki tymmen briew, ngim lah ban ïoh ma ki tymmen briew bapli hapdeng ka miet ta. Ngi kyntiew sha ki tymmen briew ei da auto ta kaba ngiam ngi hap ban thep ïa. Don ka por ba ngi hap ban thep ruh lai ngut ha khmat. Namar bym ïoh kali ta passenger ngin ïeh kumno ma. Ngim lah leh ei ta ngi hap ban thep beit hi. Mynshuwa te ka block kajuh kum ong ni dei ba teng teng hap shong ka slem te la poi slem sha ïew. Te da wan tam mynta te la pher shibun. Mynta te ka la kloi hi kein da leit ba ka surok ka la bha te. Ka la aram hi kein mynta ruh ka la aram shibun hi kein ïa kaba mynshuwa te. Ho mynshuwa te ka long kham jynjar hi mo. Teng teng da ngi la thied tiar kham bun sha ïew ruh teng teng ym don kali ha stand sa khut block ngi hap ban ap ruh haduh hapoh Anjali Pump teng teng ki kali taxi mo. Te mynta te ka la long kham suk da poi ha stand ruh ka la don teng ha shnong ruh kajuh ha ïew ruh kajuh ka long ka la ïarap shibun kein ïa ngi ha ka leit ka wan khamtam mo. Ngi ba ïa leit ïa wan man ka sngi te ka la ïarap kham bun kein. Kam da long than shuh kum mynshuwa, mynshuwa te sha ka jynjar ha shane. Mynta te ka la kham suk. Don teng teng ngi sa kut shi kynta shi kynta shiteng don teng teng don ka por ka por nang ong mo namar khamtam ha surok bah te. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta hooid ka la ïapher shibun ïa kaba mynshuwa ban ïa compare bad ïa kaba mynta kein. La big different. Mynshuwa te ngin da ïaid nangne ha ïew ruh ngin da mih na stand. Ngin da shong nangne ngin mih dang nangne hangtei ha lad ïingmane Presbyterian hangtei ngin la ïakynduh block. Te ka mut kan shem por ïa ngi naduh nangtei na lad ïingmane toit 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 haduh kan da poi ngi ha shaduh sha Anjali Pump ka la shem por haduh shi kynta tam. Lehse ka don ki sngi ki lah ban poi 2 kynta, 2 kynta tam ka mut tang nangne na lad ïingmane shaduh sha Anjali Pump ka mut kan bam por beit kein 2 kynta, 2 kynta tam eh. Kata ba nga shu kren long ïa katu kaba ngi la ïaid mynshuwa kein. Te bad ïa kaba compare bad ïa kaba mynta te ka la ïapher bha mynta te ka mut ngin da ïaid ngin da mih nangne na stand haduh ngin da poi ha ïew kan bam por tang ba hapoh 10 minit ngi la poi. Te ka la ïapher bun bad ïa katu kaba mynshuwa. Te nga kynmaw te ki por ruh nangne ki briew ki passenger ki la ïashong. Haduh kin da poi ha ïew bapli teng teng ki la ïathait ki la ïaud. Ka jingud jong ki lei te kaba man ka sngi ngi ïohsngew beit ïa kata ngi ba kamai te ngi ïohsngew beit. Na ki shkor na ki shyntur jong ki kiba ki kren. Te ki ong beit ngi ba ngi te ngi la ïasyrtok ne ka block te haduh kin da poi ni lano kan poi ni ngi la ïathait ïashong block. Wat ngi kiba ñiah ruh ngi sngewthuh hi. Ka shem jingeh sha te wat ngi kiba ñiah ruh te teng teng haduh ngin da poi ha ïew te teng teng thait ha. Te ka la ïapher shibun kein. Te bad ïa kaba dei bad kaba mynta te hadien ngi la sngew aram ha. मेरा टूरिस्ट जो है वो मेरा 8 इयर्स हो गया ये शिलोंग में आते हुए। तो जेन्युइनली जो बात है, आप लोग जैसे मेरे को पूछा है, मैं एक ही बात बोलना चाहता हूँ आप लोग से। और यहाँ मेघालय का जो सीएम है, उनके लिए मैं एक ही बात बोलना चाहता हूँ, thank you so much. जो ये रोड जो बनाया, बहुत अच्छा ये हुआ। पहले जैसा था, 5 टू 6 आवर्स जाम में पूरा फंसना चाहिए था, any time block, कहीं से भी आओ, पूरा ब्लॉक ही ब्लॉक रहता है। तो इस बार तो बहुत अच्छा हुआ, ये ब्लॉक नहीं है, कुछ भी नहीं है, आराम से जा रहा है। कोई भी गाड़ी आप लोग देख सकते हैं, कोई भी एक भी यहाँ जाम नहीं है, टूरिस्ट का व्हीकल भी देख सकते हैं आप। बट मेरे को इतना अच्छा लगा है। Thank you Conrad Sangma सर ने जो हम लोग को रोड बना के दिया, thank you so much. Nga kynmaw ha kito ki por ba ki dang ïaid ki kali ki dewïong ki trok. Tang shu kylla ka trok ka mut ngi la sahkut da ki kynta. Nga kynmaw ki kmie ki kpa ki phone ïa nga. Ki ong ki khun jong ngi baroh ne ki mih leit skul 7-8 baje mynstep haduh 7-8 baje da miet ym pat poi ïing. Te ngi la pyrshang ha kato ka por ban wad ki lad ki lynti kumno ban kham pynbun kine ki surok. Nga tharai phi la ïaid kato ka surok na Sanmer, Mawkhlot, ba poi sha Nong Umlong. Kato ruh ka la ïarap, kito ki shnong Nong Umlong, ki shnong, wat kito ki shnong Umlongkam, ki dong Mawpun, ki dong Mawria, lada ki donkam ban wan shatei shapoh sha ïing jong nga lane ban leit sha ki thaiñ na por Shillong, kim donkam shuh ban leit naduh na Kynton na Laimer, nangne la wan. Ngi la ai proposal hapoh Assembly hi ban thaw ïa ka surok pat na Sawmer Upper Shillong kaban ïakynduh bad ka shnong Lawsohtun. Nga la kren biang ïa kane bad kaba nga sngewtynnat sngewkmen ba i Deputy Chief Minister in charge Roads, Bah Prestone Tynsong, i ong ba mynta donkam kato ka la biang na dong sha dong, tang ban ïoh ka clearance na ka Ministry of Forest and Environment sorkar India. Nga tharai kane ruh kan ïarap. Bad kaba kham kongsan tam mynta ka long kane ka four lane. Ka la long ka jingkyrkhu teng teng ka la long ka jingphohsniew kaba mynshuwa ngi shim por da ki kynta haba ngi mih ban leit jingleit, ban leit sha ïew sha hat, ban leit trei, ban leit ktah. Shim por da ki kynta ba ngin poi sha jaka trei ne sha jaka ba ngi thmu ban leit, ne por ba ngi wan phai biang sha ïing ruh da ki kynta. Mynta ba slem eh ngi hapoh 15 minit ngi la poi ïing. Lada nga mih nangne na office jong nga na poh assembly haduh ha ïing jong nga hapoh 5 minit, tang hapoh 12 minit. Pli mo kiba ïa kamai taxi, ki trai taxi, ki driver taxi, ki ong ba, oh, shi sngi shi trip ar trip. Te hynrei mynta nga ngeit lada 50 minit la poi, nga trai ïa ki ruh ka la ïarap ka kamai kajih. Ki nongrep ka mut ki la lah ban poi kloi, nga kynmaw ki nongrep ki ong ba ym pat lah ba shong kali bha la poi ha ïew. Namar balei 10, 15 minit la poi te. Nga sngew ka dei ka jingkyrkhu, nga hap ai khublei kyrpang ïa ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad hapoh ka jingïalam jong i Deputy Chief Minister in charge roads ba la shim khia ïa kane ka kam, namar nga la kren bun sien hapoh assembly, nga trai phin kynmaw ba shaphang ban pynkloi, ban pyndep ïa kane four laning, ïa kane ka surok naduh na poh Shillong khamtam haduh Banyun bad ter ter shaduh sha Dawki ruh. Bad mynta phi da peit mo, ka leit ka wan ka la kloi, te nga ngeit ka la ïarap lut nadong shadong ïa kiba leit skul, ïa kiba leit college, ïa kiba leit trei leit ktah, kiba leit bylla leit sngi, kiba khaïi pateng, ka la ïarap bun. Ka mut ngi la lah ban poi kloi shapoh ki jaka.